Sajisin pat ngai kuplay ya pi baro hagani kapor kat kiba yo i kiba yo snew bat kiba pej ya kani ka kubo na ka tinu play hagani ka YouTube ka tisuchen gospel channel bau play nang ya don rengkat bat ni hag jing ya lenti ke jongi hag jing ya pilgrim ke jongi hang ni hasla perthai ka badap tang ki jing kijing janjar bat kijing tencu kijing yale kijing pensoi ke babun rukom ka bangi yo mat ha kijing lenti kijongi hang ni ha ka khandeu handrai ngimde bantu jingkarmen ngimde ban septing yakini ki baro ngide ban yaj saprang ngide ban shania hau nong yalam ujongi badon bor ba khlitam utade Jesus Christ kum nong pen im jangabat jongpi te ka khubor ha ka por ka bangakwa ban pensniau hapding jongpi ka jing ya lumlang pat ki khon Israel kani ka jing penwan pat ka jong blai ya ki khon Israel hadin bala penjot ya ki house name kumban nyopeu hadin Jesus Christ da ki sipai Roman namar ngan sim ya pi ong blai napdeng ki jaj penriu Israel bat ngan ya lum ya pi nakiri baro bat ngan wal lampat ya pi hakari jong pi ngan pensong briu hakin nong ba bat ya ki jaka kanja on tepat bat ya kari ya kabala pelong klau on sarepat namar kalalong syra hakmat kita baro kibayaj nangta ong ka kitab proverb Ezekiel lai pen riu lanong dekot ka ba arpu sau ka dekot lai pulai bat lai pu sau ya kane ka history jong ka jaj pen riu jiu ne Israel kastang nadu kipor jong Abraham bat Jacob ar hajar snem suau kres dakispa kikular sapang gani ke jaj penriu barim la pendep akipor balalet lembat ye ka jinge tulupau trois jisu men bau don sagani ke perte baya ke Jerusalem on penjot dak jingle jubor bat on om eno yau mau halor mau bat ya kanong ba on eno yingja ong ka gospel Matius arpulai lenong dekot ka balai punyo ter hadu lai pukra bat arpu sau lenong dekot ka ba ar ya kani ke jinge thu lupa la pendep shisha house nam nyopeu hadin Jesus Christ menba ki sipai Roman ki kurup ya kanong pa kidapen jot man lagi jingtei bat kampun benta naga kanro kumba similian ki jiu ki sa peniap ha ki sipai Roman daki hajar lasa narpna ya ki ya kata kapor ya ki khlun lalantem nak caka bajrong syaki surok jong kanong pa lapan hap yaki naki ying ki bajrong syaka khandeu kumba khandai phunyo hajar ngutpat lakem im yaki balaring menrau yaki balong ki sekri haki hima Roman hak jaka keling ya ketempil Herod la penjot bat om som la tepat yaka hak jing hirt ma babut bat jing lute om tang ya ke Jerusalem handra ya ke Israel hi baro la penjot ya ki lum lati kan roy khnang ban eno bakin tuano susu hakas nem
chispa lai pheusan hadin ukris ya ka jing ya le persha bakut du ki jiu la pelwet jin da ki sipai roman ki bahadin ya kata kim sha su yau nu jiu ban yuk chat ha Jerusalem ha kata ka por ya ki kenhun jiu badangsa lapen petwir keleng wat syakiri bacengai ya kari Israel lane ka Palestine kumbala jer daki Roman hakis pa snem baput la job bat ya job nakapor syakapor kada late no way no sishar show way pat kiba kham kong san kino sishar ki long kum ki Arab ki Crusader ki Mamluk ki Turki bat ki nong bilat hakapor basdang jongkas pas nem ka bakhat khandai don tang kumba chipeu hajar ki jiu ha Palestine bat kilong ki baduk tasang hagas nem khat pras pa nyopeu hadin ukris ka sarkar Turki ka ailat baki jiu kin thit khandeu ban thit jaka ban thit ying thetsam hagas nem khat pras pa pra pheu pat ka Rusia ka beno bun ba ki jiu bat bun nakini ki lej sa Palestine hagas nem khat pras pa khandai phnyo pat ya ka dorbar banangkong kinong seyon lapelong bat lakharu kaseng kinong seyon ha ka perthai kaseyon kalong ka wepat ka kerteng ya ka Jerusalem bat ya kaseyon la sain bat la thungpat ya ki jiu kum ka jaj penreu kabat seng ha ka nong rim jong ka seyon hagas nem khat khandai spa don sau pheu hajar ngut ki jiu hakari pat hagas nem khat khandai spa khat sau ladon palat phra pheu hajar ka jingmi jong ka thmaba banangkong bat baar kalong ba bun ba nagi jiu kilasa klem nong rim klem ying klem sen namar kata lapan poi pat yaki sa Palestine nangta daki jingjia ki ba pher ki Israel ki kelalong pat ka hima hakasnem khat khandai spa sau phopra kajing penbena jong kajing lai lut hau tau benai ka om ba ka hima Israel kan pli nengkong nakabenta ki jiu bawan phai pat bat nakabenta ka jingya lumlang pat ya ki bala phetwir haki khat phra panai bas dang jong kanika hima thamai palat ya lailak san pheu hajar ngut ki jiu na ka perthai kaleng ki lej phai pat sau pheu san hajar ngut ki wan nakari Yemen chilak lai pheu hajar ngut nagari Iraq lai pheu lai hajar ngut na Turki ar pheu hajar ngut na Czechoslovakia lai pheu riu hajar ngut na Bulgaria nyeu hajar ngut na Yugoslavia ar pheu pra hajar ngut na Poland lai pheu san hajar ngut na Afrika basate san hajar ngut nagari China kumta terter kiwan phai pat salaka jong kari ka jongki ka jinglek phai pat pa na India da kispa ngut na kiwe pat kiri kiwan phai sagani kari ka jongki ka jinglek phai pat sa Israel kanang jur
man kasnem hadu kane kapor kajing kain priu hadu menta hapo jong ka hima Israel hi barak kawe kalong kumbak kendai pau sanlak hendriu hajar hadu unus nem arjar arpiu ar kawe ka ba phla kalong baya ki jiu kisakma ka pertai kumba khat kendai spa snem khat kendai spa snem kila shomrau hakaleng jaka kila sakma kane galong ka jing sakma ka bajrong tam haka history jongki batang habdeng ke jing sha pensitam baro bakila sha habon ki jaka kim sham la duno ya ka dur tan rai jongki kum ka jat penriu Israel menta bakila don pat halakari kiba yong ru ki don kiba li ru ki don kiba saw ru ki don kiba stem ru ki don halaka jong ka jong kia imlang bat kia troilang bat ki khot ye we pat kum sipara ngimbat baya ke jing tulupa isekian baro la pendep mentah handrai lanang yai pendep hadu mentah dangdon la kumno sakumba daki milian ki jiu hasaudong jongkane keperti bat bun nakini kin lek phai pat salakari hakapakut jongkane kerta menta ya Israel lanang ya lum nakabanta kini kisngi khadu namar kacing ya thu lupa jongka Bible kamla ban dep janai lada Israel pat don halakari haki arpo sansnem basdang jongke hima Israel yakari lapan san haki benta baro palat ya cispa milian kiding lathung hagato kapor man lagata yopat don gajing leniam thungting hakabaki nongle jngok ri ha Israel kilaban ya simbenta daga basudor yo wewe ding hagador arpeu ar tengka ke Jerusalem batmai ka Tel Aviv bat Haifa kilong kinong ba bamenta ban nangroy karhai don palat sao peu teli kinong ba rit hagato gopo bat da kispa kinong rit kidon diri Israel ka don karhai kaspa rameu kimar haka duriau bayap kisong dor hatu kumba ciajar aspa anyo peu billion haka tengka Amerika bat karisel kanang seibor ba ya kanika spa karhai ko umpnyang lapli naki life south li ki par bat ye ki jaka bathamai lanang wat kari Israel kala kotru shaka bor nuklear bat kala la penmi ki lingsun jet thma ki namting bakhlain bor bat ki nam kem ya ki no ki rocket ne ki nuklear na ki we ki ri kala ban bat ki don kata kan nam kem bon pa ki jinge thulupa lanang pendep ha Israel menta kum kan nuksa kari khlau bat ka jaka kanca ken snyau bha kari siap ru kan kemen bat kan pha kum utiu kulap Israel unpu pat un selut tekin pendap ya ka khmat ka perthai yau so
ong prophet Isaiah lai pheu san la nong de khot ka ban kong bat ar pheu nhiều la nong de khot ka ban riu kari Israel menta ka don da kispa ki cakarep wat hakiris iap jongka nejep kinang pa rit bat nong kinang bun ka jing khai so kwit kala long ka kam pakrau ha Israel lembat ka kamai bari kala palat daki peu klur tengka sisnem yau so kwit nari Israel laban tit naki bon kiria ka pertai khamtam naki riuro wat ha amir karu kawai naki jingye thulupa bala ai do troi Jesus Christ kadai yaka jingki lung Israel bat yaka jingkut kane ka pateng benriu dokmi thu yau ting dembur bat yaki kenja ding baro habaki khilung phiyo i bat phitip nala bakaliur menta kalajan kunjuru mapi onda pinyo i bala jakine ki ekeru to phintip bakahimau play kalajan kane ka pateng benriu kan om lek no tat onda on pendep ya ki baro ong utrai Jesus Christ haka gospel Lukas arpa way lanong dekot ka arpeu kandai hadu lai peu ar lapdiang salon sar da baro ki khna school ka jingya thu lupa bau ding dembur ukdeu ya ka jing kim pat jong kata hima Israel kiding baro kamut kikdeu ya ka jing kha ya bun ba kiwe pat kinyam hasaudong jong kane ka perthai hagas nem khat kandai spa sau pheu pra kabalong kas nem ka jing khi jong ki khon Israel kayo i ya ka jing kha ya ka Israel menta bat kis nem babut ya ka jing khilung neslut ka jing san bastet jong ka kanjabal riu nadu kata ka por bon ki we pat kiri kilayo jakalem ha kaseng UNO rangkat bat ki we pat kiri ki pakrau bor ha ka perthai kapateng benriu bau trai Ukraine kapausai bakalong kane kapateng kapayo i ya ki jingkha ya ka hima Israel bat shwa bakane kapateng kan kut baro ki jinge thulupa saphang ka jingkut karta bat ka jing janjar pa on pendep katno ngila dei ban jan ya ka jing stang jongkani kata ka news nem jong ka jing janjar pa bat ya ka jing kut kirta kumta kane ka jing pentelon ya ki jing thulupa naka Bible kapanjan bat pengin poino sha kata ka jing janjar pa dei ban pendep kat kum ka Bible kane dei ka jing pendep ye ki jing thulupa nado ki jing thulupa ka jong Isaiah Ezekiel bat ka jing thulupa ka jong trai Jesus bat dang bun on sa pendep ya ki badangsa kumta ngidei ban seo thu ak je anti jongi kum ki Kristan to blai ungkol khu na ka banta kini ki tin ki bli pesnyo ngin saya kendu pat hakiwe ki por na ka banta ka burom blai amen